ïa ka por ka dei ba ngi lah ban bat ïa ka jinglong shipara. To ngin ïa phai na ka ktien jong U Blei na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Kolosai na ka lynnong kaba 3 na ka dkhot kaba 13 bad 14. To ngan pule na ka dkhot kaba 12, ka long ka jingkyrkhu. Namar kata kum kiba la jied, kaba kren ïa nga bad ïa phi, kiba khuid bad ba ïeit eh jong U Blei, to phin ïa kup ïa ka dohnud ka jingsngewsynei, ka jingsbun, ka jingsngewrit, ka jingjemnud bad ka jingïaishah slem, da kaba ïaishah paralok bad da kaba ïamap paralok. Lada uno uno u don ka jingmudui ïano ïano, kumba U Trai u la map ïa phi, kumta ruh to leh ma phi. Ka ktien jong U Blei ka kren shai kane, ba ka Baibl ka ong, da kaba ïaishah paralok bad da kaba ïamap paralok. Lada uno uno u don ka jingmudui ïano ïano, kumba U Trai u la map ïa phi, kumta ruh to leh ma phi. Kaba ar kaba ngi lah ban bat ïa ka jinglong shipara, ka dei da kaba ngi don ïa ka dohnud jong ka jingïamap iwei ïa iwei. Amen. Kaba ar ka dei kata ba ngi lah ban bat ïa ka jinglong shipara, ka dei ba ngin don ïa ka dohnud jong ka jingïamap iwei ïa iwei. Mynshuwa ngi nang rwai na tu ka jingrwai mo, love knows no end mo. Nga lah ban ïeit kumba me ïeit, nga lah ban map kumba map. Don wei para ngi ïoh ïa nga, nga shu tu ana mo, wala ïa klik lek. Ïa ka dei ja, ïoh nga, nga tieng rwai tu jingrwai, nga ong balei phi tieng? Te namar nga khlem lah ban ïeit ïa kita kiba nga dei ban ïeit. Ngam lah ban map, lada ïoh nga rwai tu rwai, hana nga ïaleh ban sngap beit. Te ngi ïoh ban ïakren mo lyngba kita kiei kiei. Te daw hapdeng ka jingïaid lynti nga sa ong ïa phi, don beit ïa ka jinglong briew te, don beit ïa ka jinglong briew. Ngi lah ban biang ha kiwei ki liang, ngi lah ban duna ha kiwei ki liang. Amen. Lehse nga, nga biang ha kawei ka liang, tangba nga, haba phi peit ïa nga, phi ïohi nga don ka jingduna ha kawei ka liang. Amen. Lada nga ruh ngan peit ïa phi, nga ïohi ba phi biang ha kiwei ki liang, ha kiwei ki liang phi duna. Ngi don la ka jong ka jong ka jingduna ha ka jinglong briew. Ha ka jingïaid lynti ngi lah ban biang. Lehse don uba biang ha ka jingïaid lynti, hynrei ka ktien um biang. Lehse don mo, namar kaba kham bun hi ngi shait bakla ka ktien. Ha ka jingïaid lynti ki kam, lehse ngi lah ban biang. Hynrei ha ka ktien hi ba bun sien ngi shait pynmong ïa kiwei. Amen. Bun sien ngi shait pynkthang ïa kiwei, bun sien ngi shait pynmong ïa kiwei, dei dei ka ktien ka jong ngi. U Jakob ruh u ong ïa kata mo, to ngin pule shaphang kata ka jingthoh jong u Jakob. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ba ngi lah ban bat ïa kane ka jinglong shipara, to ngin don ïa kane ka dohnud jong ka jingïamap. Ngan wanrah kawei ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei, kaba phi tip bha shaphang kane kata, ngin ïa pule na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba 37, ngan pule tang katto katne ki dkhot, ngan pule lut. Namar kane ka dei kaba jrong kane ka jingjia. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 37, ngan pule tang dkhot kaba 2 ter ter. Ha kane ka por ngin ïa pule kaei ba ka ktien jong U Blei ka don ban ong. Kane ka dei kaba ngin ïa kren shaphang kane, na kane ka ktien jong U Blei, ka nuksa shaphang jong u Joseph mo, kaba ngi tip ïa kane. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 37, ngan pule phi tang na ka dkhot kaba 2 ter ter, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. U Joseph haba u la 17 snem kat arta, u la ju ap ïa ka kynhun lem bad ki hynmen jong u, bad uta u khynnah u la don lem bad ki khun shynrang bad ka Bilha, lem ruh bad ki khun shynrang ka Silpa, ki tnga u kpa jong u, bad u Joseph u la wan ïalap ïa ka ktien bamba shaphang jong ki ha u kpa jong u. Te u Israel u la ïeit ïa u Joseph nalor ki khun shynrang jong u baroh, naba u long u khun ka jinglong tymmen jong u. Te u la thaw ïa ka sopti ba thoh broin ïa u. Bad haba ki hynmen jong u ki la ïohi ba u kpa jong ki u la ïeit ïa u nalor ki hynmen jong u baroh, ki la shun ïa u bad kim lah kren suk sngewbha shuh ïa u. Ngan pule lut kaei kaba jia. Phi tip ïa ka jingjia. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba u kpa, u Jakob ruh u ïeit bha ïa u Joseph. Bad nalor kata, kaei kaba pyndom, kaba pynbitar, kaba pynbishni ïa kine ki hynmen ki jong u Joseph, ka dei namar u wan ïathuh ïa kito ki jingphohsniew. Bad kata kam sngewlah pdiang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki hynmen. Kumno une u para, ma ngi ngin leit ban dem syiem ha khmat jong u, ngin dem ha khmat jong u, kaba ym lah long kata. Ha kawei ka sngi ngan pule ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha kawei ka por, kawei ka sngi une u Joseph u leit ban ïakynduh ïa la ki jong ki hynmen. Bad ynda kata ka por ba katba u Joseph u dang ïaid lynti u pat poi hajan, kine ki hynmen jong u ki la ïasylla ban ïa pynïap noh ïa une u Joseph. Namar kata ka jingphohsniew ka jong u. Namar ba kim sngewlah pdiang. Bad kaei kaba jia, ka ktien ka jong U Blei, ki la mut ban pynïap, hynrei uwei na pdeng ki hynmen jong u Joseph, u Reuben, u kren shah ïa kata. Bad nangta la die mraw noh ïa u shapoh ri Egypt. Bad hapoh ri Ijipt u Joseph u long kum u mraw, bad hynrei ka jingdon ryngkat jong U Trai ka don bad u, u shem sngewbha haduh un da long nongsynshar. Nga kwah ban ïathuh lyngkot ïa kane ka jingjia, shaphang ka jingjia jong une u Joseph. U Joseph mynba u dang don hapoh ka ïing ka jong u kpa jong u, u don 17 snem ka rta. Phin da pule na ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 46. Ha ka por kaba u Joseph u ïeng ha khmat jong u Pharaoh, u don 30 snem ka rta. Ka mut 13 snem u Joseph u khlem ïohi ki hynmen. Bad nangta kaei ba ka Baibl ka ïathuh, phin da pule na ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 53 ter ter, phin lap ba haba katu ka jingseisoh, 7 snem ka dei ka jingseisoh. Phin ïakhein ïa ka por ka jong u Joseph. Na ka 17 snem haduh 30 snem, ka mut 13 snem u khlem ïohi ïa ki jong ki hynmen. Nangta 7 snem, katu ka por jong ka snem jong ka jingseisoh ka long 20 snem. Bad ha ka snem kaba ar jong ka nemsniew, u Joseph u ïakynduh ïa la ki jong ki hynmen. Ym dei ba u Joseph u bat nud 22 snem ïa la ki jong ki hynmen, namar u khlem ïoh lad ban ïakynduh ïa ki. Hynrei dei ïa kata ka snem kaba 22 snem, ym dei ka rta, ka dei ka por jong ka jingïaid lynti. 22 snem u Joseph u ïakynduh ïa la ki jong ki hynmen. To ngin pule tang kane ka shi bynta, ngin pule na katu ka lynnong kaba 45, kaba u Joseph u pynithuh ïa lade ha khmat jong ki hynmen jong u. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ka lynnong kaba 45, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ynda kumta u Joseph um lah shah shuh ha khmat kita baroh kiba ïeng bad u, bad u la kang, to ai ba ki briew baroh kin mih noh na khmat jong nga, bad ym shym la don mano mano ruh hajan jong u, mynba u Joseph u la pynithuh ïa lade ha la ki hynmen hynbew. Ka ktien jong U Blei ka ong, mynba u Joseph u la ïakynduh bad la ki jong ki hynmen, ka dohnud jong u ka pait, ka dohnud jong u ka lwet haduh katta. Ym dei ba u Joseph u pynkynmaw, phi kynmaw ne em? Ha katu ka por phi die nga em? Dei ki hynmen ki jong u kiba pynkynmaw hi u Joseph. Dei u Joseph u ong, phi la leh ïa kaba bha. Ym dei ba phi leh beiñ ïa nga. Haba ka jingleh jong phi lehse ka dei kaba bakla, kaba ym dei. Hynrei U Trai u la thmu pat ïa kaba bha ïa ka jingim jong nga ban long ka jingsuk ïa ka ri hi baroh kawei. U Joseph u khlem bat nud. Ka dei kaba eh phi? Amen. Ka dei kaba eh, Trai, kumno lada jia ha ki khohsiew jong nga bad jong phi? Ka dei kaba eh kane ka jingjia. Hynrei nga ïohi ba u Joseph u don ka dohnud kaba ïar, ka dohnud kaba ïeit ïa la ki jong ki hynmen bad ka dohnud kaba kloi ban map. Kam pher ki mut ban pynïap ïa u, kam pher ki la die mraw ïa u, ym dei tang ba shu die mraw, u hap ban shong shen hapoh ïing byndi. Kam pher, hynrei u don ka dohnud ban map ïa ki jong ki hynmen. Hadien kata ka ktien ka jong U Blei phin da pule, kine ki hynmen hadien ba u la ïap noh u Jakob, u kpa jong ki, ki la tieng, ki la mut ba u Joseph un sa siew kylliang. Mo, un sa siew kylliang da kaba sniew ïa kaba sniew. Hynrei u Joseph haba u ïohsngew kata u ïam pynban. Namar u ïohi ba kine ki hynmen ki dang trai ba u Joseph un bat nud beit. U Joseph u khlem bat nud. Nga kwah ban ong kawei ka ktien. Phi mut trai u Joseph um mong, um dom trai kum khynnah 17 snem? U dom. Amen. Ha ka jinglong briew don kiei kiei kiba ïakynduh. Wat la dang la shakri U Trai, wat la dang la kren ïa ka ktien jong U Trai, phi mut ngam dom, nga dom wat ma nga ruh. Te kumno shaphang jong phi, ngam nud ban ong phi dom ne phim dom. Hynrei ka jong long briew ngi dom. U Joseph ha ka shisyndon u dom. Hynrei um bat nud, u don ïa ka dohnud ban map. Amen. Ha ka jingïaid lynti lehse don kiei kiei kiba ngi bakla. Ha ka jinglong briew ngi lah ban dom, nga buh ïa ka ktien, ngi lah ban dom tang ba wat bat nud. Amen. Ngi lah ban dom te, dom tang ïa ki khyllipmat, shipor tang ïa ki khyllipmat ngi dom te dom, lada don kano kano ka jingleh bieit, lada nga ruh kum leh bieit, dei hok ba phin dom. Ka dei hok ïa u Joseph un dom, lada u dei ban dom, dei hok ïa u Joseph un dom ïa la ki jong ki hynmen. Namar ka jingleh jong ki, u leh ïa u Joseph. Hato u leh ba bakla mo ha khmat jong ki hynmen? Em, u leh ïathuh ïa kata ka jingphohsniew. Hato kata ka jingïeit ka jong u kpa Joseph ka dei kaba u leh hi ma u seh? Em, dei u kpa hi u ïeit. Amen. Hynrei kine ki hynmen ki leh ïa kata. Hynrei u Joseph u khlem bat nud ïa ki. Kum u khynnah u dom, nga nud ban ong, lada u jem nud sa katno katno ruh, shisien i ba ong ban pynïap, ban die mraw, u Joseph u mong, u dom. Hynrei u dom tang shipor, shi khyllipmat. Amen. Ngi lah ban ïakynduh ïa ki jingïaid lynti jong nga bad jong phi hapdeng shipara U Trai. Phi lah ban dom tang shipor, dom tang shipor. Da phi sngewbha, da phi lah ban jem nud, kata ka dei ba bha eh. Amen. Da phi lah ban jem nud, kata ka dei ba bha eh. Hynrei da phim lah, la kumno dom ïa tang ïa ki khyllipmat, dei ong to klet noh. Amen. Wat ong ba ngan da ïakynduh kawei ka por, ngan da ïohi kumto, da mut ba ka Khublei kti don, ka Khublei da pynkiang. Hynrei da ïohi u ïa, te ïa shu pynkiang ïa ne sop u ïa ne namar me kynduh. Em. Kata ka dei namar balei? Ma ki khlem map naduh ka dohnud baroh. Amen. Dei hangta ka ïing Soitan, nang u Soitan u ïoh lynti. Dei na kita ki jinglong jong ngi hi lada ngi ngim map naduh ka dohnud baroh. Un ïoh ban bsut ïa kiei kiei kiba sniew ka dohnud jong ngi, ban bet ïa kiei kiei kiba sniew ba khadduh sui sui ka hi. Haba khatduh ba wanrah ïa ka jingkhlad. Amen. Don ki briew ki ong ba ngam i ba ngam peit tang khmat ruh. Ki la jingsuk te ki briew. Ki don te, ynda ki la ïakynduh palat ïa kiba ktang ka jingim ne. Ki ong tang ka khmat ngam i ba, ngam lah ban peit ïa kaei re kaei. Hooid, ki don ruh mynta. Lehse shane phim tip ïakynduh, hynrei ngi namar shisien ngi long shnong, ngi long shnong te mo. Ngi im shi shnong, ngi ïakynduh shi shnong shi thaw. Ngi ïa sngewbha jait pa ka jait khana. Namar kali ba, balei kito ki briew ki ong to. Ka daw ka dei namar kawei ka dei ki la mong palat. Kim lah ban map. Kumno kim lah map? Ka dei ruh kim lah ban map. Lada ki dei ban pdiang U Trai Jisu bad ka lawmut. Ym don ka jingktah jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, amen. Lada ki khlem pat ka lawmut, kumno kin poi sha ka jingïaseng ruh mo? Namar ka jingwan sha ka jingïaseng, ka jingïohsngew jong U Blei, ka pynkhiah ïa ka dohnud. Lada ka eh katno katno ruh, amen. U Joseph, u Joseph phi, lehse u la mong trai ïa kito ki por. Ha ka por ka jinglong khynnah jong u ba u ïohi ïa kine kiei kiei baroh. Hooid te kato kaba ki mut ban pynïap te um da tip namar ki kren shuwa ba un poi te mo. Ïa kaba u thep ha thliew te mynta un shu wan na ïing kin shu thep hapoh thliew. Kam dei kaba sngewtynnat ïa u Joseph, un mad ïa kata. Ki thep nyngkong ha thliew um. Hynrei namar ba kyrngat nangta ki ïohi ba don ki nong Egypt, ki don ki briew kiba ïaid shapoh Egypt, ki sei noh ïa u Joseph nangta ki die mraw noh ïa u. Phi mut sngewtynnat u Joseph, eh. Te long kata da poi shatai pat shah kynnoh bym dei syndon. Amen. Te kwah ba kane ka dei ka jinghikai kawei. Lada don mano mano ba pynmong ïa phi, pynmong bym dei ïa phi, don ka dohnud kum u Joseph. Amen. Shah bym dei ruh, map bym dei ruh. Amen. Map bym dei. Kata ka dei ba bha, kata ka dei ba pdiang sngewbha ha khmat jong U Trai. Lada phi don ka dohnud ban map bym dei dei. Wat la phi kham leh ki kynnoh ïa phi, lada phi don ka dohnud ban map bym dei dei. Kata ka dei ka dohnud ba khraw ha khmat jong U Blei. Ka ju ong ïa kane, U Blei um peit ïa nga ba nga nang ban kren, u peit ïa ka jinglong jong nga, katno nga don ka jinglong. Amen. U ïap bieit ïa ka jinglong jong nga bad jong phi. Ym dei ba ngam lah lane ym dei ba ngi lah ban kren ktien jong U Blei, ym dei ba ngi lah ban leh ïa kane kawei pat. Kaba pynkmen ïa U Blei ka dei ba ngi sei ïa ka jinglong jong nga bad jong phi. Amen. Dei kata kaba ïap bieit, kaba pynïap bieit ïa U Blei. Te dei na kata ka daw don ka dohnud ban map, map ruh bym dei.